kat tu kat ningin ye pet ya kita ki ki bangi gen se yo benta hakata ka Bathymmai next to na tu Matthias kalenong ka ba alpho sau khot ka ba sau pusan bat ka ba sau pun riu nang ta kalenong ka ba alphusan ka khot ka ba khat sau ban nang ta kalenong ka ba khat ka khot ka ba khat Khyndew bat alphulai Matthias alphusau sau pusan kalenong ba sau pun riu ka khot ka ba alphusau kalenong ka khot ba sau pusan bat sau pun riu nang ta kalenong ba alphusan ka khot ka ba khat sau khat Khyndew bat alphulai hai kini ki benta jong ka tien ke jong play kren chapang kita ki ba yaine ban shakriyo Chris ha ka perthai kin shakriyo u hakata ka Bathymmai ru singam ka don kata ka jing beteng ni nakani ka bangi don menta shakata ka Bathymmai mde ba ka syukut ba sebak so ka tien jong play ka ayangi ka jing shai ka wanra yangi ka jing so thu ba kat ba ngidang yaine ban shakriyo play hakani ka perthai ka barim ka bangi don menta kita hi ki ba yaine ban shakriyo u hakani ka perthai kin yai shakriyo u shakata ka Bathymmai ru yo ka jingmon pistu nem tin nakata ka daw kamlong ni ka ba sep e yangi bangin kit khia bangin ngin IT lot bangin lenno yalade bangin ngin shakri ya ka man ka ba khot ka chang play kam dei tang ka jing pendep rukam kam dei tang ka kamram la ni kata ka jing kit khli ka chungi hin rain ka dei ka jing ya lenti ka chungi ka ni ka jing shakri ka bangila sedang menta ka dei ka jing ya lenti chungi banaka ni ka ba bha shakate ka ba kham bha ngin sayat lenti ka jing shakri nakani ka bangi don menta shakate ka ba kham bha hakata ka Bathymmai ngam yu ipin samrki ngatrai pim pat kwa ekata nei mentala da ong ka Bathymmai lada ong ye pi ban sa aino da ka juti Bathymmai pi lem no tang su pat yo iru pila remun nenem kum no pin ayanga kata ka juti ka Bathymmai hadu kat no pi so sbun man ayanga ka juti ka Bathymmai te hangning yo I ya kata ka jing yadan ti jo ka jing shakri kita ki ba yaine ban shakri yo try hakani ka perthai kin yai shakri yo sadu kate ka Bathymmai ro te nakata ka daw pra shakri minsim ki ba kodor ki prabinget ki ya sngowi ka tien ka jong play wat le tot ban shakri yo ya shakmat wala da ki don makna ki jing pinwit wala da ki don makna ki jing e jong ka jing ele wat num rantin ai ba ka jing shakri jong pi hang ni kan long ka ba hang kanang wa pinla ban kham pen pha shu hakate ka Bathymmai ka city ki jong pol chikinong room ka lenong ba san ka khot ka ba Khyndew nang ta ningkong korin ka lenong ban riu ka khot ka ba ar ba ka balai ka kitab jing pen pau ka lenong ba al pu ar ka khot ka ba san hang ning yo ing ya kita ki ki bangin sele hakate ka Bathymmai kalong ba kita ki bangin kin ya bishar bat kin sinshar lang bat ukris hang ta kalong ka ki bas ngot tanat bangin yo long kita ki nong bishar bat kin nong sinshar lem bat ukris hang ta kan ongut ki belaju ki bela don ye kini ka kam menta apa perthai manu ba bat kum ki nong bishar bat ki nong sinshar sekat tu kat ni ki nong yalam hai ki balang hai ki snong lani kinu ki office kila la ban bat ikini ki kam ki rio madan kinda jan yap no ru le se ngam la ban yo dai nai ti at no kan long ka bas ngo tanat la da ngim yo ban long kita ki nong bisha ngim yo ban long kita ki nong sinshar hakani ka perthai ka barim ka tien jong play ka ong pat ngin sa yo ban ya sinshar lang bat u ban ya bishar lang bat u hakata ka perthai ka Bathymmai amen
Amen. Amen. Haka city ki jong Paul ka ar si ki nong Timothy pen. Ka lenong ka ar ka khot ka khat ar. Ki ba sha sitam naka benda u Jesus Christ kin ya sinshar lembat u hangta. Ki bon ki ba sha sitam naka benda jong Jesus Christ. Le sila donru na pleng jongi ki ba sha sitam. Haka du ni ka du ka rukam naka benda jong Jesus Christ. But ngim siam la Randin, ni yai shakri yung, what a pedeng joke jing shak shitam ro. Teki don kinong yalap, kiba shak shitam, nakabenda, ka kerteng ke jong Jesus Christ. Ki don ki missionary, kiba lek keleng saudong jong kapertay, kiba shak shitam, nakabenda, ka kerteng ke jong Jesus Christ. Kini baro, ang kaktiin ke jong play, kin saya sinshar lembat o hangta. Kinum sha shu ya jing pen shitam Henry ken sa ya sin Charlem bat on haga gospel ga jong Matthias ka lenong ga khat khandai ka khot ga ar punyo hado ga balai phau nang ta ga gospel ga jong Lucas ka lenong ga ar puar ka khot ar khandai bat ga balai phau hang ning yo ing ba kita ki banget ki jong Jesus Christ ki bala lenno ya ladin ban bot yo Jesus kin sa yo pediang ya kai kin sa yo pediang kai ya ka bai no kan nungi kemen hai ki jing trei ki jing ta jongi la da pitrei bro stayong da wan ka si set jan pio bai nong la so kemen pitrei bro si benai anda kut ka tu ka benai pio bai nong pitrei bro lai benai anda bakut ki lai benai pio bai nong pitrei bro si snem ha bakut ki snem pio ki bai nong pi so po mot po man pi so kemen na mar pio again pio again yo ya ka bai nong jong ka jing trei ka jong te kum chu ru ka tien ka jong blai ka ong kum no ya kita ki ba len no ya la di bat ki ba but yo Jesus Christ kin sa yo ya ka bai no ni te wat ju snow do men sim wat shep tieng ru haba pies lok bat ki wei ru ki pramen sim ki ba corridor ki ba don ka jing shep tieng bala ki but yo Jesus kin syak kan tat no hai ki kmi ki pa ki ba hayeng ba sem bat kum ta ter pi ai ki ya ka jing pen scam na ka tien ka jong play balada pi len no ya la di ban but yo Jesus la da pim yo ka bai nong ha ka ni ka perthai ru hin rei ha ka ta ka Bathymmai pin sa yo ya la ka jong ka bai na tin na mar ka ta ka long ka ka ba tiang ban perkhat Shapang kajing IT kajongi ban bot yo Jesus namar kadon ka bainong nakabenta jongi haga city kajong o Paul sikinong Thessaloniki ka baningkong kalunong ka basaw karikot ka bakhan rio bat ka bakhan nyo ka jingya siyam lang da ka jingkemen bat kita kibalalet aswa Teng-tengi yam snow sik tang hadu kata-kata haba klat no kiba eat kiba ton yanem balik kumta lani nangiru nei ni yam ni so si ni ndapin enrum enshu namar bangi perkhat lingkot bangi ong ngim ya kendu shu kila lette kila yapte isto tengi snow sa anot hadu kata-kata Henry gak tian jong blake ong balada ki banget ki klat no la ne ki yap no bat mangi ki bedang im kum ki banget hakata ka jing ya shem ka jongi la da ngi la yo ya ka jing shine na ka tien ka jong blai ngim da don tan nginum da don tan kata ka jing sno si thang nginum da don tan kata ka jing sno sa not nginum da don tan kata ka jing du ka banginum la ban ptiang namar balai ka tien ka jong blai ka la ya thu yangi ba ya kita ke bala letno ashwa jongi ngin saya shempat daga jinkmen nam de daga jing sngosi ki letno ngi sngosi henengin se shembyang pat ki daga jinkmen so te kum ki benget ngim de banda kuslai balat lada ngi klatno lani ki be it ba thon jongi ki bala penbet ya la ka jong ke jing em ki letno ashwa jongi
cái đây cái linh tiền trong cái chim em